Namar ka jingsngewkhia halor ka jingpynslem jong ka District Selection Committee ïa ka result jong ka jingkhot thep kam kaba mynta ka la poi da ki bun bun snem, uwei u samla rangbah na Ri Bhoi District, u Bah Albert Maring, uba ju kren bha ïa ki kam jong ka imlang sahlang lyngba ki lad pathai khubor, ha kane ka sngi kaba mynta u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor kane ka jingleh jong ka District Selection Committee kaba shu pynsah lyngngoh bad pynap khmih lynti ïa ki samla wad kam. Namar na ka por sha ka por ha ka jingleit buh jingthoh ki kynhun seng bhalang bapher bapher la ju buh ïa ka jingkular ba shen yn sa pynmih noh ïa ka result. Hynrei tad haduh kine ki sngi kiba mynta ym shym pat la lah ban leh kumba la buh ïa ka jingkular. Ka jingpynslem palat jong ka DSC bad MPSC ban pynmih ïa ka result ha kaba ïadei bad ka recruitment process. Kane ka la pynsah umdum ïa ki samla wad kam ban sah ha ka lyngngoh, ka la pynartatien bad duh mynsiem. Bad ha kajuh ka por ka pynlong ban don noh kata ka jingsuba sniew. Ïoh ka don kaei re kaei ka daw ba rieh sha lyndet halor ka jingslem palat ban pynmih ïa ka result. Kane ka jingslem palat ban pynmih ïa ka result ka la long kum ka jingpynsyrwa kai ïa ki snem ba kordor jong ki samla wad kam. Kam pher da ïoh mano mano ha ka jingïaleh, don ba ïoh, don ba duh. Hynrei ka rukom treikam ka dei ban long ha kata ka rukom kaba shai bad kaba khuid, khnang ba ki samla wad kam kin ym sah ha ka lyngngoh ka umdum. Kane ka jingslem palat ban pynmih ïa ka result ka la long kum kata ka kynthei kaba la palat bnai, kaba shu suh kha hynrei khlem kha ïa i khun. Ynda slem slem por hadien pat ka kha pynban daw dikhan. Ka jingkyntu ïa ka sorkar lyngba ka DSC bad MPSC ban pynstet kham kloi katba lah ha kaba ïadei bad ka recruitment process na ka bynta ban pyndap ïa ki kam ba lait kiba don ha ki tnat bapher bapher hapoh ka jylla. Khublei shibun. Hato phi la sngewbiang ka jingstad kaba phi ïoh na skul? Ne phi dang sngewdonkam ban tip kham bha shuh shuh ïa ka kor computer? Wan ha AICS lane Advanced Institute of Computer Science kaba don ha Pahamsyiem Nongpoh, marpyrshah bad ka skul Alpha Higher Secondary School. Ngi don shibun ki rukom hikai ban tip ïa ka computer. Ban tip kham bniah shuh shuh, phone ha u number 8837274267 lane 8132048854. Wan ma phi, hikai ma ngi, ban nang ban stad ma phi, ban shngaiñ ka lawei jong ka ri. Ym tang kata, hynrei ngi die ruh ïa ki laptop bad ki computer kiba rim lane ki old stock ha ka dor kaba bit bad ki mar kiba dang tip top. Phi donkam projector ban pyni film, ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi, phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961273.